Haga jaga bangin yo ya ga jingkersan ga bakhlain. Kisdang mi pemban gi jingkan tho. Kisdang mi pemban gi jing penting ko tempan. Mani tep ki keren yo to reception polisi yo long balong po Manipur na. Balingis penyahab jumor. Balai ga lilong gum kata ga Manipur. Ngiang ni dawaban penbaik ni klamong bawat ai kam show kita gi we. Ni klamong penduk no ai ga reception policy. Ni suang penbiang. Ni klam dawaban penduk. Lada dawaban penduk tekan ki kan ke thama. Habang yong kan ni ka polisi kambiang te ka no siliang tangkum tar mlong shu. Temut dele ka sarkar kat bagale nang ni skmat mlong shu. Namar bayo ka ki ka thama. Balai kan ki ka thama. Lada ka sarkar ka don ye ka jingit khli. Kanum don ka jing ki thama. Ani ka jing penting la sngoba kita ki perlok garu imat dei kendo ingi kin sia bam imno. Ngalej mangani sepo nong ston ngani thu ipi. Ngai kendo iki samla garu. Kibiri ki nong kit kam seng balang. Ilai keren ngi sundor. Kamdai bengi ngile thma wati. Kamdon guru no ki keren persya. Ndai teng la persyang ban shna jubor ya karukom muddur karukom perkhat khnang bangingin kenran dia no banya dawai gini ka hok. Te hato kalong se bengi sangeno. Ngin haban sange stang la daga jaj ben riu kamai ke jingkershan. Kata te namar ngi kemele nam tajungi. Ngi kemele bakan mentoi ka Voice of the People Party ngi khun ngi ngi dawa ba ka sarkar kan penbet khnang bakan ka jing mentoi ka bakrau ye ki samla wat kam wat jam. Kanam dei ta reception policy ke bangi hak ban ye ki. Kidon shibun ki policy penduk kam jong ka sarkar. Kibala pinyam ketang ya ki to ki longing ki longsem ki bedo no ka kam ka jam ka jongki ka sarkar haga jaka bagan wan rai ki policy thau kam kawan rai ki policy penduk kam kinoi kai ki bla trade ki ar polai posnam penmi ki kendon bagi dei ban pas kata bagi ban pas kata ram pas duk kam bat labun ki beduk kam menta. Udoyong kiba khai doyong kiba khai ding kala kersyani ki jingem jigi babun haga jaga baga sarkar kan wanra ya karu kompentre kam ka bajanai bani kai ki beri hukum no bikin pomding bani kai ki beri hukum no bakin ti doyong lakhang ya kata galat menta bon de ki hajar ki ba im ngam nget bakum gi noyalam ki bastat laringi don gaji kri bangin sukhang lut dia ka kam kat ka ba ki pat ba ki tre ngina ban sgo tho ba hau pra